ka jinge pule ya ka kitab jing pau ka wei hadin ka wei kelenong ni ai khublei bat ngi plyang sung phaya phi baro ha ka katang uji sukris shagani ka channel Kasi Gospel Media Ngenia peteng bani puli ya ka kitab jing pau ka wei hadin ka wei ka lenong kamat ka bangla ai hagani ka por bang ngenia puli ka de shapang ka kemi balang ka kemi kita kinuti hagani ka por ngakwa bapinia nujor ya ki arngut kibrio na ka kitab jing pau ka lenong bakat nyo bat na ka kitab jing pau ka lenong ka bakat ar bat ka ba khambon ngan kta ya ka kitab jing pau ka lenong ka bakat nyo ken mau ba ka brio ha ka bible ka thau phashi ya ki balang lani ya ki nongba ar koren ka lenong ka bakat we ka dekhot ka ba ar u apsopol upani srim ya ka balang kum ka brio ka balai tektien bat u Jesus Christ Hosea kelenong ka baar ka dekhot ka khandai ha ka testament ka brem ya ka nongba ki khon Israel u blei ula pani srim kum kata ka balai tektien bat u nang ta ka kitab Isaiah kelenong basam saw ka dekhot ka basan u pani srim ru ya ka nongba ki Israel kum ka tanga ka jong u jimpa pau kelenong ka nyo ka dekhot ka bakat pra la grand pashiang ni bakani ka brio kaba u angel ubatai ha u Yohanes ya kaba melayui kalong kata kanong ba kaba kraw ya kaba niladep menipuli hakipor kibalalino jimpa pau kalonom bakanyo kadukhat kabalai labatai ba kani kabrio kaba tho ya kanong ba lani kabalang kasyong halot umraklaw ubadan hinyo kikle jimpa pau kalano makanyo ka dekhot bakhandai hang ni don ka jingmut ka badon ka jing start kita ki hinyo ki kli ki long hinyo ki lum ha ki ba kata ka brio ka bathoy ka nongba lani ka balang ba ka shong lada phiwat na ka internet which city is known as a city of seven hills ka jawab ka long kade ka Vatican City balatip kum kari ka baredu ha ka perthei hoon ka nongba ka Vatican ka don shisha hapdeng kini ki nyo teli kilum ya ka bal akran da ka Bible jumpa pau kalono makhanyo ka dekhot ka balai ngakwa ban pengkemau sisien bakani ka brio ka shong halo umaklau basauhan ubadap dagi keteng ka jingkran benblay ka bamut bakani kabalang kasyong ha kajingilam upup uba mapop hoy katkum Lukas kalonong basan kadukhat atway kajingkren ben blay kabumut ba ubriu ushim ya kajaka kajong blay ba u mapop wat kakot jongki ruki pla bakilendo shisha kile bat kida mapop wat kakot jongki ruki hikai ba dei ban pla pop on omduna shisin ha kashisnam kabriu kabathoy kabalang kababakla kasyong hakajingilam jong umraklaw kabriu kabatho ya kabalang kabasishapat katkum jingpapau kalanom bakat ar kadkhot kabenkong long ba ubnai hapo ki gejat jongka kabamut kanong rembakani kabalang kabasha kayeng kalong katkum kaktien kabem kajong ublay ngitep ba ubnai umdan jinshai naladi dena kasngi kumjuru ka Bible kamdan jinshai naladihi dena ukris habaong bagani gabriel kayang halo ubnai ka thopashi ya ka nongrum bakabalang kayang katkum kaktien ka bem ka jongblay ka junwai sam ka bashis pa khat khandai ka dekhot ka bashis pa san ka ong kumni kaktien jongme ka long ka sharak ya ki kijat jonga bat ka jinshai ha kalenti jonga jumpa pau kalono makhanyo ka dekhot ka basaw ya ka bangiladep bani puli ngakwa ban pengkemabiang sehisin bad ya kata ka brio la pengkup da ka jan ka basaw thu bat basawhan katkum Lukas kalono bakhan reu ka dekhot khandai kan mau ba ka jan basaw thu la jupong da ki brio ki berspa ka phashi hangni kalong bakani ka balang kade ka balang ka berspa ka jingruspa jongka kadon kadaw katkum ka jingbatai kani kakot ka balang ka balap haidin kam yu isu ya ka gospel ba menkong kat hadu ba kala persang bandi ya ukpu ka jingem
da ki jing bakla kum ka purgatory ka mas ka jing di jing map bat ka jing plapop ya ka jing pen im bla ai jong ublay la turwan da ka basiu pisa house nam sheja sanspa khanyo edi upop liyo basipo ulapan mi ya ka hukum bandi ya ki tiket mapop bala penyai da ujohan tazel badai ha kini ki pol baka balang karuspa hadu kata namar baki babun ki balengkot ki jimut jimkhat ki runget banyo ya ki jingmap ki thiet ya ki tiket mapop nangta kani ka kot ka ong shushu ki bishop ki lasdang ban yakob bat ki ru perthai ha ka ba yadi ya thiet bat ka jinglum babun ya ki yeng bat ki jaka puta ka balang ka klalong ka kenhun seng ka barus patam ha Europe nang tala batay ba kani ka balang nolor ba kalong barspa ka kubru ya ka jan basauhan isya iwe ka pra ka jan basauhan karong saw basauhan ka tho ya ka pop ti ka pop ka de ka jipeng khenyi ka hukum ngujumblay ka de ka jing palat hukum nengkong Yohanes kalonong ka balay ka dekhot ka basaw hon ka kum ke history pidimantip ya kani detang kani ka balang Roman kabala penkela ya kilai teli ki hukum ke jongblai bat ka lalu syaru hadu kata-kata ka hukum ka baan baka keting ke jongblai ka om men om thau blai thau kala pendam ya gani kala penja na ka jinghikai niam ka jongka na ta daw ki thau ki du jong ki statue ki bape ka Mary u Joseph ki rukhut bat kamtar terter ki dangu ki dadem ha kini ka hukum ka basaw ko ang kan mau ya ka sing sapton kabat hab ka sing sajan ka sing ban mani ya oblay de ka balang Roman ka bala pengkela kala bu ujli da ka sing sonde namar bakla ja ka hukum ka baar sa tang khnai ya ka hukum ka basipo ka ba men ikwa kile pia arbanta kumbang ju peni ya gani syakaliang gadiang peni ya ka kitab Exodus bangla syandur hakalonong ka baat po ya ki shipo tili ki hukum jumblay bala tho kilong ki baben bat ki babnya karba syakaliang kamon ka kot ka dezem peni baki hukum kilong ki balengkot bat ki don ki baja ki don ru ki ba ki lapen kala kan mau ba ka balang ka bala phaidin ka balang ka babakla ka penkhen ya ki hukum jumblay kat ba ka balang ka basisha ka jumblay jing pampau kalonong bakat ar ka dekhot ka bakatnyo ka ongkom ni tiuta uyak jokor bathau yu setan wa song bitalep ya kata gabre ka bathau ya ka balang ka basisha bat ulalinno banile thma ba kita ki basa na usumbai jongka ki kita ki sembai ki basisha jong ka balang ka basisha ka bible ka ongkom ni kita ki basumari ki hukum ublay bat ki babat ya ka jingpla ya u Jesus Christ nangta kumba kani ka balang ka babakla kakup ya ka jan basaw thu ba basawhan kan mau ba ka balang ka basisya kat kum ka jimpampaw ka lonong bakat ar ka dekat ka bankong long ba kakup da ka singi ka bumut ka balang ka bakup da ka jingshai bat ka hok ukris Yohanes ka lonong ka bapra ka dekat ka bakat ar u jisu kami ladi ba ulong u jingshai Malaki kalonong basaw ka dekat ka baar Henry hapi ki basyapti ya ka kerteng jonga kan mi kasingi ka hok bat ka jing pengkhia ha ki thapnyang jongka ka balang ka basisha ka Yakob ya ka jingshai bat ya ka hok ka jong ukris jing pampaw kalonong bakatnyo ka dekat ka basaw bat ya kata ka breu la penkup da ka jan basaw tho bat basawhan bat ka Bible ka batay bat ka ongkom ni kabadap de jing ijli bat ka jimbam khoj kata ka jingklim si jongka katkum ka Bible ka ka jingklim si Jeremiah kalonong balai ka dekat bapra bat ka bakhnai kalong ba ki bri ka jongblay ki blangit ya ublay ubaim ki yeklem na ublay da ka pakipai sya ki jingbakla sya ki jingkai ki bamlong katkum ka ting ka jongblay ki bapai ki mau bat sya ki ding bangu bandam yaki oi ngalapan sya ya kani katkum na ki kitab Exodus kalonong ba arpo ka dekat ka basaw bat ka basan ublay umsya yangi bantaw ya kinu ki stasyu namar kilong ki blay taw ublay umsya yangi bangin ngu ngindam bando pat ban syakri yakum kini namar bakalong ke jing ijli hakmat ublay
Jimpapau kalono makhanyo ko dukhot ka baar. Bat kita kisim jong ka khando kila eklimsi. Bat kani Gabriel, bat kani kabalang. Hoy katkum ka history pidi bantep ha. Kibabun kisim ha Europe. Kidei na kabalang Roman. Kiting ya kabo jong kani kabalang namar kanik kabor kala wat ban penihar syuki ya unu usim umambut ya ki kendon joka. Kidon ru kisim ki bating yo kidu ya ka sakramen. Lani yo kidu wat ya ka beneng ru. Bat kumtar tatar. Kibabun kisim ki ya kersumkti ru ya hake jihikai ki babakla jong kabol kabalang Roman kanuksa kabanga kwa banai. House nem sheja aspa lai pusau edi lakhang de ki bishop ban puli Bible bat hakis nem bakham hadin. Da upu pol ubaar. Lakhang biang menpuli Bible hakijaktin bapher. Harangkat da ka hukum jong usim James 1 jong ka argon. Ki babun kisim jong kari Europe. Ki shibut teneng ki abu aj. Bat ka jingklemsi jong kani kabor. Hau July kanuksa kawai kabangakwa ban ai. Riu turik jong snem sheja sospa katsan. La thang im ya u John Hus ubadeiru u lengdo niam kabalang Roman Katolik. Namar uni u bishop unget ba ka jingpen im kade da ka jingai e ka jingit haukris om da ka jingle om da ki e ba kabalang kalabu. So si banong bag babun kisim ka Europe ki shipet kai bat kim don bor ban persya ya ka jingle jong kabor kabalang Roman. Bat ka Bible ko ong shushu. Bala pen boa ji kita ki basyong ha ka khando da kawan kata ka jingklemsi jongka. Kawan ka jingklemsi ka tho ye ka jihikai ki babakla ki balo persya ya ka kting jonglei bakani kabalang kahikai. Kanuksa ki don shibun da ki spa teli. Kaban kong ban plapop ha bishop om ha blei. Ban mani lembah ki statue. Banduai lembah ka Mary bat kumta teter. Banduai na kumta ki bayap. Kum ka jihikai ka purgatory. Ka jaka ban pengkut ya ki nong pop. Ki babun ki runget ki tek pisa. Ban penbaptis ki kelung da ka basyu senraj Om da ka pengam khamtam ki balasan. Ban peniang ya ka sonde ha ka jaka ka sabton kum ka sengi ka bakentang. Bat kiwe de ki jihikai brio. Jumpa pau kalau nom makhanyo ka dukhat ka pasan. Bat halor ka selamat jongka ladon ka ketengnya ka balatho. Ka jingmayan ka Babylon bakraw. Ka kentien Babylon ka bumut ka jing klumar. Teng sodai teng so umyadai kata kadai ka jing klumar. Ki babun ki rungai ki dan hapo ka Babylon bakja mesim. Kim yo ya ka jing syai ka basisya ka kum ka tien ka baem ka jongblei. Kilong mala kidon ha ka jinglong jong kani ka Babylon ka jingklumar. Balakhot ya kani ka breu kani ka balang ka kami kita kinuti bat kita ke jingjili kata ka khndo. Pitem em kat kum ka World Christian Encyclopedia jong usnam arhajar iwe. Kidan hadu kumba lai po lai haja lai spa prapo tili ki kenhon balang ki bangi ong hakaktin we ki denomination. Hoy, hari kasih jungi kidon shibun ki balang ki badon ye kita ki personal ministry ki jongki ye kitu om syam lakhen tang ki ba lait ho akapathai katkom ka kai phot jong usnam araja opsan kidon hadu kumba sau phunai hajar tam ki jaj balang ha kapathai kumba ar 0.2 billion ki kristan ha kapathai baro ki ong ka jongi ka badai Nei to tep tang kani kawe wat ka balang Roman Catholic ru ka pla. Ba kalong maka ka balang kami. Kani ka kot ka ong kalade ka por ya ki Protestant. Kum ki Baptist, ki Presbyterian, ki Methodist, ki Pentecostal bat ki we de. Ba kinlet sha unong ap long brot batho yo pup. Ba ban ong ayu ngide banle khnang bangila ban wan phai shiyeng. Kei ka bangakwa ban ong ba pintip ba pide ki khun jong ka balang Roman tang kani kadak ba pide bantip kiron shibun ki ba hakani ka perthaisni ki babun ki Protestant
kinang but ia ka jihika jong ka balang kami ka ba ka Bible ka ong ka kami kita kinuti kani de ka kot ka jimpla jong ki ka jingrakhi ia ka sni sondi da ki Protestant ka de ka jingkongu ia ka balang kami nang ta shishu ka jingrakhi ia ka sni sondi ka de ka jingkongu ia ka dak jongi pla ka balang Roman ka balang ka don bor halor ka Bible bat ka jimpla ia ka sni sabaton tanggani ko kuwi kadang papila bante bapidi ki khun jongka di tanggani kad ba pidang sumar ya ka singi robibar sondi kabamle ka singi ka bakantang balapan kentang jubor da ubreo bat jimpa pau ko lono makatnyo ko dekat ka banrio uyanis uong ban ngaloi iya kata ka brio ba ka boai da ka snam jong kita kirukut don shibun kidaw ngasat tang ki katuk ani ayu bekikot haka perthai ki pla haka snam shejar sanspa khanyu edi Martin Luther ulendo jong ka balang Catholic ula saprek haka jingkhang jong ka yingmani ha Wittenberg Germany yaki khandai pusantli ki jingjor ye jingka jong ka balang Catholic komta ula sedang klem do thumu ya kata ka bangi khot ka jing penthmai nyam jong ki Protestant Reformation hoy ku mangaong hakitu ki spasnam ka balang Roman kalahikai mala ye ki babun ki Kristan ki jingkai briu jongka but shem la sha ban puli Bible manore mano detang kilung do nyam namar u John Hus kum kiwe de wat Martin Luther ki yo ye kalat ban puli ka Bible ki shem baka jika jong Bible kilong persya ya jika jong ka balang Roman wat Martin Luther ulap haduk kumbak ndai pusanteli ki jika ki babakla kane ka kot kaong long ba di ki polak ki Kristan kila syak set bendi bat syak penyap da ka hukum jong upuk kane di ka kot bapa ha ka perthai sngi ka babarok kiatip ka balang Roman kala penyap shibun ki bre balui pelat ban yano ka kunhun ka baladan barhapdeng gijaj benriu on kli da uno u Protestant obadan ka jingtep yaka nang ta shishu ba ka jingscha jong upop kala penyap khambon ki breu ki bahok ban yaka no ko weipat ka bor sensyar hakani ka perthai on artatin da uno ru batip shisha ya ka history namar hadu kumbasan po million ki mater kani ka balang kala penyap ka bomot hadu kumbasan klur haka jingkhen ka jongi kidon shibun ki kot khobor ka weini ki kot khobor umapor khalai turik jo ubanai ma chu snam arajar ka ongkomni panma upu namar ki pop jong ki Roman Catholic don shibun ki daw ka weini ki daw ka longba ki penyap ben ya ki Kristan ho ya kani ka bentala da betu lupar na ka kitab u Daniel kalodang banyo ka dekat ka babsan ya kani ka bosen sha blatip kum ka bosen sha umra klau baun pendu no ye kiru khu jong obakhle tam e bat ubleru la ai ya kani kabor banle hadu kapor ki por bat ka shiteng por jimpau klonom bakat ar ka dekat bakat saw labatai baka balang ka basisha ka jong blai obleu la ai atli ki tham niang pukni ka bakrau bakan yo herno syakata ka riklau syakata ka jaka ya ka ba obleu unsa ya ka Shia bat kia bat ka shitengnya bat kumta tatar jimpapau kolonom bakat ar ka dekat ka banriu bat kata ka briu kala phadiap syakari klau kani ka balang ka basya kala phadiap badon kadaw ha ka baladon ka jakaya ka balak re daw blay knang ba hangta kinyo yapsa ya ka shejar aspa andriu posngi lane shejar aspa andriu posnam ya ka bangin sa yakhen kenmau ba ka jingkhen jong ka tho katar ki ju bat ki jingi tu lupa kalong lai posngi ha ka shibnai ka bomot lai spa andriu posngi ha ka shisnam ha ka kitab u Daniel kalonong banyo ka dukhat ka babsan labatai ya ka bosen syar upup bau bleu la ai kalong ka por ki por bat ka shiting por kapor kalong shisnam ki por asnam shiting por mot shiting snam shisnam long lai spa andriu posngi asnam nyospa posngi shitang snam shispa praposngi haba khenlang kalong shejar aspa reposngi jimpapau kolonom bakat ar ka dekat bakat saw ublei ulabatai baka balang ka basisha ka jong u kan pep kan ri hari klau
kumba shia kia bat ka shitingnya shia kamut shisnam kia mut asnam shitingnya kamut shiting snam habakan kalong shiaja aspa andriu po sngi jimpa pau kalau nom bakat ar ka dekat bandriu labatai bakan ni ka balang ka basisha kan ri kumba shiajar aspa andriu po sngi ka batau ya ka shiaja aspa andriu po snam namar kat kum kaktian ka jong bleh habakan ya ka jing tulpa baka shisngi ka yang ya ka shisnam jingkan kalau nom bakat saw ka dekat lai saw bat Ezekiel kalau nom basaw ka dekat ka bandriu kabamot bakini ki lightly ki jingkado ki kitab ki kedo ya kaju padai han kapo baka jing sesya don bo jong kabo upop langbang ka balang roman bakala penyak benyi ki bri ki jongblei bat ki babun ki bri ki jongblei ki baran haka kunhun ka balang ka basisha kiri bat ki phedyap haduk kumba syajar aspa andre posnam kani ka kot ong ya kani ka juk ni kerta lakhot haka history jong kabalang kirta badum dark ages haka ktinoi kabala sedang nadu usnam sanspa laipu pra edi namar ba ya upop hau ni usnam la thong ba ulong ukli haka balang ukli haki hima kisima haka jukapor kabamut ulong usim haka jukapor ulong donyam barka kod hausnam syeja nyospa knai pupra edi namar ya kabol jong u la penduk no kum usim bar haba piken nadu sanspa lai pupra edi hadu usnam syeja nyospa knai pupra edi kalong tek syeja aspa andu posnam ken mau ba ka balang ka basisha ka jongblai balai ba kami perthai ha padeng kini ki spasnam namar ba kiri ka balang ka basisha ka doni ki bri ki jongblai ki bari kum ki waldenses ki albigenses bat ki huguenots jimpa pau kalau nom bakat saw ke dekat bakat ar ko ongkom ni hang ni kadon ka jinge sha jeng kita rikut kita gi bersumar ki kum ublai bat ya ka jinge ujisu kabalang ka basisha ka de ban mi perthai biang hadin ka spasnam syaja nyospa khandai pupra edi kata ka de ka jingbu be ka jongblai ka ka banga kwa ban ong baka balang ka basisha kada mi perthai hadin kini ki spasnam haka spasnam kaba kat pra Henry Totiep ki babun ki balang Protestant kum ki Lutheran Baptist Methodist Presbyterian bat ki we kimi haki spasnam ki bakat riu terter kini hi kinang dei ki khun jong ka balang Roman kum mangala sot ya kani kakot baka balang Katolik ka pla kala dei ka por ya ki Protestant kum ki Baptist Presbyterian Methodist Pentecostal bat kum tar terter bakin let sya unong ablong brot ubatho yo pu pat ban ong ayu ngi de bele kena bangin la banwan pai shaying hon ka balang Roman kapla kakam bakalong ka kami kakwa iki khun jika baro banwan pai biang reke ka bang kwa bangin ye pli kat kum ka ting jong blai jimpo pau kolon bakat pra ka dekat ka basaw ting la snow ya ka wei pan ka tin na bning ka daong to ye mi no naka upailang jonga kadai ka jingatu ko jong blai ya baro ki khun jong kata kanuti wat ya ki khun jong kani ka baki ong kakmi bakin pai shau jisu bakin ya mino kum upailang jong blai bakin om ya kersum ha ka ahor kakti jong ka pop ban pengkhen iki kum jong blai banila persya iki kum jong blai totep kum no bo blai ukhot iki pailang ki jong u Hebrew kalau nang basa ko dekat bakandai namar kata kadang sa kajing chong that ka sabton ya upailang ublay ang ka testament ka batmai bat kan ye saru hadu ka beneng baka khndo ka batmai kumbalai thulupa do isian riu phon riu kalau nang ka dekat ar apply baki brig jongblai upailang jongblai ki mani yo blai hakasi sabton kam dei tang hakani ka perthai pop wat haka perthai ka beneng baka khndo ka batmai ngakwa bat pengkemau sa isien ba pin ithu ya ka balang ka basisha katkum ki kam ki apostol kalau no bakat we ke dekat ka apun riu kalau no makalai ke dekat baka saw ki don shibun ki dekat tang ka ni ka we ka bangakwa ban kedo baka balang kesan ka basisha la khot daka kerteng kristan nengkong de haka jingelang ka bakile kendo lang ha Antioch bat ka Bible ka ong ba kia lejeseng kia manio blay haka sngi sapaton
Kabalang kaba ujisu laseng kan mau bakilej ban mani oblay hakasngi sabton kabangi ong kasni sejan om hakasngi robibar Sunday kabala pengkela da kabalang Roman Catholic. To ai bo oblay on kurku ye pi ibai puwe. To tip bakani ka khobor kapen mong kapen susi yano hino. Andai ngadwai bo umsim jong blay on ai pi ka jingtengan. Ba ngapan mapru lada ngapan susi yano yino hendai lada ka jingpan susi kalong namar ka jing sha juga tien ka be jong blay to pediang ya kata nakam ta ka brom jong blay. Amen. Ngingay skam bagi khubor kilong ki basyay tu ai ba ublay un kurku ye pi baro sngob ha banay but dien ni ki khubor na ka channel sngob ha ru ban subscribe kendang ba finyo ya ki notification ni ki jing pentim Nada fidan kino jengkili, sengob haban teks haki comment section. Nak benta ke buram ublay. Amen.